Ka jingïalang paidbah kaba khatduh jong u kyrtong ka United Democratic Party na Nongkrem Constituency, u Bah Lambor Malngiang, la lah ban ïohi ïa ka jingwan ai jingkyrshan jong paidbah byllien hapoh madan ïasiat ha Smit. Bad ha kane ka jingïalang la lah ban ïohsngew ïa ka jingkren ba kiba bun ki nongkitkam na ki unit bapher bapher kiba la pynsngew halor ka jingtreikam jong u Bah Lambor Malngiang kum u nongmihkhmat ha ki san snem. Ai sha ka jinglong jingman jong ka Pom Lakrai bad ïa ka Mylliem Lum hi baroh kawei. Ki snem kiba la leit da kaba burom i Bahlung, ka vote kaba ngi ai ka long kaba kham duna shisha bad ngi poi beit ïa ka bynta kaba kham shatrai. Hynrei nga ju ïeng na ka por sha ka por ban ong ba une u nongïalam u bym ju thew ïa kita ki jingleh kaba ngi don ban ai. Hynrei ka kam pynroi bad ki kam babha kiba ngi don ban leh ka tam bun sha ban ïa ki vote kiba ngi ai. Bad ha kata dei na kane ka nongrim kaba nga ju ong barabor ba ym don mawser ban thew ïa ki kam babha kiba une u nongmihkhmat u la leh na bynta jong ngi ka thaiñ shatei. Lada ngi ïa phai ngin ïa peit katno ka thaiñ Pom Lakrai bad Mylliem ka iphuh ha kine ki sngi. Ka surok ka bym ju pynbha mynno mynno, kaba nga kynmaw ka rta jong nga dei ha ka kti jong u nongïalam ba don ïa ka jingstad ba la lah ban pynïoh ïa ka surok babha naduh na Laitkor shaduh sha Laitlyngkot. Hana kine ki sngi la pynbieit la pynthame, la ong ba ka dei ka central scheme kaba wan na Delhi. Nga ong lymda dei ba ngi ïoh ïa u nongïalam ba stad ban ba shemphang, ka scheme kan ym poi. Ngi la ïoh shibun phew tylli ki klur haba ïadei bad ki scheme, ym naduh na Pom Lakrai shaduh sha Mylliem. Ngi la ïoh shibun ki jingkyrkhu haba ïadei bad ka ïing dorbar, ki ïing skul bad nalor kita ki madan football, nangta ki khynnah samla. Bad nalor nangta ki don shuh shibun ki scheme kaba i Bahlung i la ai sha ki scheme shimet. La ka long ka housing scheme, ka scheme nongrep, ka scheme baduk bad kiwei kiwei. Ha ki lai snem nga lah ban ong une u nongmihkhmat u la noh ïa u synñiang sha kiba bun tylli ha kata ka thaiñ jong ngi. Balei nga ong lai snem? Namar ar tylli ki snem ngi la shu duh lehnohei namar ka jingwan jop jong kane ka khlam 19. Bad haba nga ïeng ha kane ka por nga kynmaw ïa ka jingwan jop jong ka khlam 19 ha ka snem 2020 ba ka banyngkong eh kaba ngi don ban mad ïa kane ka khlam, lait na u Doktor Sailo, dei ka shnong Pom Lakrai Mawthria. Hapdeng jong kaba kum katei ka por, ka jingshaiong, ka jingdum kaba ngim lah ban sngewthuh shuh kaei ban jia ka shnong. Hynrei ba ngi phai sha ki lad ki lynti nangno ngi ïoh ka jingïarap, dei ine u nongïalam jong ngi uba la wan, uba la long ka jingshngaiñ, uba la kdew lynti bad uba la prat jingshai ba ka shnong jong ngi ka lah ban jop ïa kata ka jingïaleh. Dei ka jingdon ka jong i, ka jingïarap ka jong i, ka jingduh thiah duh dem ka jong i ban synran ïa ka shnong ka jong i. Ngi ïoh ïa ka jingshngaiñ bad ngi la lah ban pynwandur ïa ka kumba ka long hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen bad ka jingdum kaba khraw. Ba long ka jingnoh synñiang ka jong phi la ka long kumba ki briew kine ki sngi ki beiñ ki khoh ïa phi ha ka por lockdown. Hynrei nga ong ngi kiba donkam bad ngi kiba sngewthuh namar ngi mad ïa ka jingeh. Ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw bad U Blei un nang ïa kyrkhu ïa phi. Haba ngi phai khmat sha ka por Covid, ngi lah ban ïohi ba wat hapdeng ka miet kaba ïong, wat hapdeng ka jingdum jong ka bneng, wat hapdeng ka jingjur slap, im shym la shong kli kti, pynban i la ïeng, i la ïeng marwei rangbah hapdeng ka jingkhia jong kata ka jingban jong kata ka jingmut jingpyrkhat ba ha kata ka khlam kaba long shisha ka kam kaba eh ba ym don mano mano ki paidbah kiba lah ban mih na la ïing lane ban leit laitlan. Ym don shuh mano mano ruh ban nud ban mih. Hynrei ma i da lade i la mih ban kner ïa la ki kti ban ai ka jingïarap na ka bynta ki longïing kiba la shem ïa kato ka jinglanot. Khlem peit shane ïano ïano ruh, i la leit bad i la kner ïa la ki kti bad i da lade i la shim ïa kata ka lyngkor ba khia ban kit. Wat haduh ba im shym la kheiñ shuh tip ïa lade in long kumno. Pynban da ka jingsbun da ka jingisynei jong U Blei Trai Kynrad, i la long pynban iba nang shait nang khlaiñ haduh kat kane ka khyllipmat kaba mynta. Bad ha kajuh ka por la lah ban ïohsngew ïa ka jingkren jong u Bah Lambor Malngiang kum u kyrtong uba la kren halor ka jingïashem jong u bad ki paidbah ha ki san snem ban kdup ban bah ïa ki jingeh jong ki, khamtam eh ha ka por ba ka don ka khlam Covid-19. Kaba sngew myllung eh ka dei kaba u la kren halor ka kmie ka jong u kaba dang shu dep khlad bad mynta pat ïa ka bynta kaba u don da kaba u ïoh kylla ïa ka jingïeit jong u paidbah kaba long kum ka jingkyrkhu kylla ha ka dur jong ka kmie. Khun, wan shuwa hangne. Ngan tah kyrkhu da ka umphniang kaba nga buh hapoh ka Paris. Mynta ka sngi kam don shuh ka umphniang kaba i mei in tah na bynta jong nga. Hynrei nga tip ba phin tah ma phi. Nga tip ba phin tah ma phi. Phin kyrkhu kyrdoh na bynta jong nga ba ngan ïaid shakhmat ban long uta uban pynsyaid na bynta jong phi. Ka dohnud jong nga duk tip bha, nga kwah ban ong da kaba shai ha kane ka por. Ka dohnud jong nga ka don mynta ha phi bad ha kawei pat kawei ka longïing kiba don hapoh kane ka constituency. Ngan ym ïeh na bynta jong phi lano lano ruh. Dei kata kaba nga kren da kaba shai kdar ha kane ka por. Ngan ym ïehnoh lano lano ruh katba nga dang lah ban shakri ïa kane ka kam. Nga shu kwah ban ong tang kane ha kane ka por. Nga dei u paralok jong ki longïing kiba duna, u paralok jong ki longïing kiba don hapdeng jong ka jingpang ka jingshitom, u paralok jong ki sem shilling kup shilling. Kumba nga leh ha ki por ba lei, kumba nga leh ha kine ki san snem kiba pura, ngan dang ïai leh shuh shuh ha ki san snem kiban sa wan. Kyrmen ïa kata, shngaiñ ïa kata. Paidbah ba ïeit, ngan don ha syndah jong phi, ngan ym ïeh ïa phi, ngan ym pynlehrain, ngan ïai kdup bad ngan ïai kdup, ngan ïai syrpud, ngan ïai shakri bad ngan ïai trei na ka bynta ka bha ka miat jong ka thaiñ baroh kawei. Paralok ba ïeit, la wan ki candidate shapoh kane ka constituency ba ïeit ka jong nga. Don uwei mat u candidate ba shu wan matlah, u bym nang ei. U ong kumno, nga kwah ban leh isynei na bynta jong phi. Namar ba une u MLA u khlem leh ei ei. U la leh aïu na bynta ki san snem? La kren uta u candidate, nga isynei na bynta jong phi. Namar ba une u MLA um shym la leh ei ei na bynta jong phi. Hynrei nga kwah ban ong ha kane ka por, mem donkam ban tip ban lynti ka ïing jong nga, nga leh ei. Lei sha taïew sha ka constituency jong. Lei sha taïew sha ka Mawhati constituency jong. Ka lei napoh kane ka surok ba sing ma nga kong, pat ïa nga nga leh ei, ngam tip sha lei. Rung shi kyndong kyndong, shiteng shiteng ïa da ka surok kaba ai nga ba lam ong u leh ei. Ngin ai ka jubab ha ka 2 tarik. Ka jubab ba kin jia noh syndon nangne. Kin ym wan ban pynkulmar jingmut ïa kane ka ïing kaba shongsuk shongsaiñ. Dei namar kata nga kwah ban ong, kawei ka bor, kawei ka sor, ngin ïeng tyllei na ka bynta jong phi. Ngin ym ailad ïa ki briew kiba wan ban pynthame, la sngewthuh ba ym don hawa shuh ka bong dkhar, ym don leh shuh wan pynthame mynta na ka bynta jong phi. Kam leh leh, tip bha ma phi bad ma nga. Dei namar kata, ha kane ka por, paralok ba ïeit, kane ka rally kan dei ka rally kaba khadduh. Nga kwah ban ong ha kane ka por, ngin wan ha ka jingsynshar, ngin ïoh ban pynïaid ïa ka sorkar. U Myntri Rangbah un long u Khasi, un long u President ngi khmih lynti, u Myntri Rangbah mynta ka sien un long u President jong ka UDP, bad nga ba lam un long u Myntri jong ka kam poh ïing. La hun. Kiwei ki ïakob ka ïing dorbar kaba 60 ngut. Hynrei mynta phi don candidate 16 ngut. Ban ïoh ban thaw ïa ka sorkar ngi donkam 31 ngut. Ka party jong ngi ngi pynïeng 45 ngut. Ban thaw sorkar donkam 31 ngut. Duwai jur ba ngin ïoh 31 plus ngin ïa thaw ïa ka sorkar. Na ka bynta ka jingbit jingbiang jong nga, jingbit jingbiang jong phi. 27 tarik shong ïa u budam ha u budam uba san. Bad haba phi shon ïa u budam ha uba san, ym dei ba phi shon ïa nga, phi shon ïa lade. Phi shon ïa ka ïing ka sem jong phi. Phi shon ïa ki khon ki ktei. Phi shon ïa ka shnong ka thaw. Bad phi shon na ka bynta ki longïing longsem kiba don, kiba kham duna ban ïa phi. Phi shon ïa u budam, ym na ka bynta jong nga, na ka bynta jong phi. Kynmaw bha kane ka kyntien kaba nga la kren ha kane ka por, paralok ba ïeit. Kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ba ngin pynkylla ïa ka rukom treikam treijam bad ban wanrah ïa ka sorkar kaba khuid. Namar ba ka dei ka jingïalang kaba khatduh hashwa ba ki paidbah kin leit ban thep ïa ki vote jong ki, la lah ban ïohi ïa ka jingshad kmen jong u paidbah kaba la pynsngew ba ka dei kum ka dak ban kitbok ïa la u jong u nongïalam. Kum u nongmihkhmat ka Nongkrem constituency, ha jingïaid lynti mynta 20 snem, da la ki khmat ngi la sakhi. U nongmihkhmat ba shisha ba trei shitrhem. Ba thong ba hap ka nongïa u Rangli Juli. Phi la ïarap shisha na bynta jong ki. Ka kyrngah ka em ong jingïohsngew. Ki ka man ka ïakat ba la phi kner. Wat ka roi ka par ha shnong jong ngi. Bah Lam, wat ïeh noh ïa u Dr. Ngi. Ngi ïai shaniah skhem tang ha phi. Ki kam babha ngin ïai pyrkhat. Ba kin lah ban ïai skhem ba pynjot ban burom. BJP promises to empower the farmers of Meghalaya by giving annual allowance of rupees 8,000 to farmers and rupees 3,000 to landless farmers per year. This 27th February, vote for a stronger BJP for a stronger Meghalaya. Ka Meghalaya TMC ka wanrah sha phi ïa ka MYE Card. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kine ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingïarap pisa kaba long 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, ïa baroh ki samla ki bym pat don ïa ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC. Congress's commitment to Meghalaya, a drug-free Meghalaya, strict action against drug peddling, and opening of 50 new de-addiction centres statewide. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star.